kat ka kerdan jong Deputy Chief Minister hagi rensan hagi program ki badai ban kren ya ka mat ka phang ka bala bu ki sedang ban kren siap penban ya ki nangalam jong the voice of the people party bang hana badan kita ki nangalam balai ke bang bai wardan lani wadal bat lani ke PPP pen pawek se apa dai mengiti ki beki nam ta reservation policy mdai ki wei pa ndai ban kren siap bala o badan kita ki bakular ban ai kam ai jam ya boro ni krem kular ban ai kam ai jam ya boro ni krem kular ka kum kata ndai yang penbet ya ke reservation policy namar kano shiliang kum bakalang menta kata ka ni ke jindawa ka basai ke jingi hendai kum ki nangalam ki badan ni ke jing tit khih ni dan ni kata ke jing temu ni dan ni kata ke jing perkat lalu pat ba u ai ni kalat kumno pengen ra ya ka sinshar ka khadar ka bakhot kumno bangin penklan ya ka platengga juga sorkar ban anda ka platengga juga sorkar kala klan ngila ban tau ki lat kiling tinggi babon ya ginong shangshnong hapo ka jela ngin pen biang ha ka bidai ba ka kot ka kia ngin pen biang ha bidai ba ka puli ka dangni ngin pen klan ya ka kamai ka kaji ngin tau kam tau jam kat bangi la nam dagi kon samra mrei tang gawai ka bangi ngin kren shai ngin nom kni kam na ki patba kum bagi patba ki sha kni kam hagi ki si ki pementa hapo ka sarkar NPP ngim kular banai kam lo dia baro mrei ni don ka thong bangi ne kon ban ken tiu ya ka jela ha ka yo ka kot kalau ka jing trang ka jingi bagawai ka tliwing kan yo ya ka jiem ka babiang ka bam ka di ka kup ka sem bat ka kot ka khia ka puli ka dangi ka ta ka de ka thong ka bangi ngi kwa kum bangi jong ha bangi ngi seng ka de ka party ha bangi trai kat ni nam ta ka chat meriu ni tip biang ru bagawai ka ski ngin haban ino ya ka de ka perthai ngin haban khabrit no i kmat ki jingi ngin haban let no na ka de ka perthai ngin tip lano ngin let mrei tang gawai ka bangi ko abani tho ya ka chat meriu kolong ba shwa bangi ngin let na ka de ka perthai ka jing trang ka jingi kum ki nangaram jonga voice of the people party kolong bangin e bangin IT pateng hagi long din mandin ya ka chat meriu ka ba khlain ya ka chat meriu ka ba itali ya ka ri ka ba snan bat ka ri ka ba riu spa ngin let na ka de ka perthai on de la la ban pinyo ka ta ka long ka thong ka ta ka long ka jing anglot ka jingi namar ka ta ka thma ka jongi menta ka dei persai ka bangsap persai ka jingdok bat persai ka jingle shirang khmat ko ki pat ba be ngatit padon ka jing syak ni kam ki babon bon menta ki badok kam namarele yo be tang gitu padon hasinda jong kini ki parti ki basinshar pidon ka jingade bu minister pi pahokam lada pimdan pimyakam kata kam dei ka sarkar ka bangi ko aku ki patba dei namar ka tagadau katma kanang yai nang ni shakmat bat menta ka snem ka parti ka pinpau baga thma ka bakama khmat jongi menta kalong ka thma prasha e ka bamsa hagini ki kindiat sni plei baga parti ka ai ka khubor prasha e ka sarkar kabla weng yakito ki investigating officer habakile ya ban investigate niki kam bamsa na ka lokta yokta lokai yokta kani kadai ka wei ka ba nilai bat ka parti menta kan kala thana ka sarkar kadai ban thumbyang ni gitu ki officer ki bakilaweng ngenam sha wa ka sarkar kan muslia ya kan wono ka jing toket ki kam bamsa ban ni ne ki nada dan kam ne ki nada dan kam ni surak biang ni ki ban nang ni shakmat amdei tanya gani riki wei ki wei ki kam bamsa ni ne kon tenge kom ka parti banginong ala dan lele ruem ko ki pai pa be jonga nama ka tangi wan ni ngim perkhat ki election hangini di kindiat sni ngai kendo i wei nongalam jombo wei ka sen san perthai hayi april on ba arden kumno te ni pi prelek keleng la bun kam be kai lap election ngong MP ba
Ngin pun kamera election Ngin lum ngin lang ya ke jat penriu ban tesong ban wamra ya ke jiatli hapning jangi kum ke jat penriu Ngin wat shanu ke jat penriu